Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kubli vi baro kini gilong ki khubor bam takasngi. Mantakasngi jong ka khat khanai terik uleber arjar pusau kasyang Regional Democratic Alliance kala penlong ya ka jinyalang harani kor na kabenta ka election MP kaban salong sian ha ka khat khanai terik uyong. Ha kani ka jinyalang jong ka RDA kalapan ya ka jing Kersian na kinong Kersian jong ka rani kor constituency bakin ai ka jing Kersian bapura kumba la penjob Don burom ya u MLA ka ranikor kumta penjob don burom ya u kertong jong ka RDA uba arobat jon karjarin uba dey u kertong ya mon lang. Hakan ne kasngi la ya don lang da uba olang son sun u MLA ka mausun ram uba la kemen remboy u MLA ka amlarem uba ranikton el tongkar u MLA ka makurwat uba pius marwin UMLA karani kor ba Titos Kain MDC ka sora ba medba lingdo presiden ka UDP kumju ka RDA presiden ka HS PDP ba pangyang sekretari ka RDA lembat kiwi kiri rong ba haba ajing keren ha kajinyalang uba medba lingdo ulaong ba kadaw kajinwan ya ka senrop ki artli kiseng namar kimkwa ya kajinya pat kumba la don mano manore baong ba kisang rulum kimju ya teli Henry kiju ya pat ka bakongsan kalong ba kini ki ar sang kila don lepa kiwot ki balala pan kermen ba ka jinjob ya ka jinya kun ya ka MP election kan long ka bajob lepa katkum kiwot ki balai don Nashwa ban jubab tangkat ni bangalong qualify ban yakun ya ka Lok Sabha seat but om tang kata wat ya ka Raja Sabha seat ro ngakwa ro ban keren syai sa uni urang ba baka jai ban reu ka ba laklet no ya ka riti ka dustur ka langkom utu uding klem kitiet uding klem kitiet ulang ubayap baka jai ban reu klem ka riti ro ka long ka bayap kimat kijura kariti ka dustur kajing penne pensa yaki ya kasnap ka bakerpang hangi ka RDA kamdai kania ya ka wangti bathi handai kadi ka mat ka jura ka jongi kunong ini ada ya ka riti kajing yoi ka jongi kalong bangin penklan ya ka sek schedule omdai ban pendu bat banrat de khong no ya ka kajing penklan ya ka sek schedule kantam ban penyo ya kata ka bor thawan ka batikna da ka penyo ya kata ka spirit jong ka artikel arspa apo ka sek schedule kadai ka commitment jong ka RDA khnang ba ki kam beriti kum ki kam ajak pa jong kasi kinomyo alat hakabi be je ka jongi kata kam dai ka jingnya kadai ka mat ka jura nilakran da ka basai bakum kiseng rilum habang i kampeng ni kwa banyoi baki pajba kin tep ya kiseng rilum bat balai pide ban tep sa kiseng rilum ngilapan sai na kapor sa kapor bat kadai gajing susaro bat na pedeng jong kiseng rilum wengi dai mangi kibang ngilapan i ya kadur kadar jong gajing long rilum gajongi labon teli kisnem ka SDP la sanpos teli kisnem kalapan i ya kadur kadar jong gajing seng rulum jongka ka UDP menta lar pun reu ar punyo senam kalapan iyaki saka jong pi la ka dei nom dei ka seng rulum nyahapan ya pek kalong kumno bat na pedeng jong kini ki seng rulum ka dei ga jing sisa kam dei ga jing ya kawang nia hare ka dei ga jing sisa bo wei ukar tong udoi na jat kimi bat wei na jat pa bat ka jat mru ki haban jit ya kan election halor kata kan orim kata kadai message ke bangi kwa bansai kamdai bangi kan talk personal hari hangi banyada ya kariti bat ka dustur kadai ka mat ka jura bat ngin keren menta bat ngin ya keren nang ne syakmat do halor kan mat habawan kata ka jingkang jong NGT ye ki marpo khendo banti ye ki marpo khendo ngilet kan mau khliak ya kan ga benta ngipan ya kata ke exemption lenba kan ga paragraph andre ga jing sosi kalong namar ba kata ka bor kam don show au president au how governor kala don no president ngimsem layo lajin da ka jap mru go jongi kal ai ya ka jing Kersian ya ka jing dawa jong bu hoping ngasno bon ong kani ka jing ka jing jenjar kam sim melawan ngah
kam semlawan nak hakari bakajak berjongi kumta ke komitmen ke jongi para pegit kumlong ila aban address ya kene ke isu da kabangin address laningin weng ye kita kijing ki badan hakasik schedule ke jongi kam tam hakata ka paragraf khat ara inoyalam jong seng rudong agi pol bamanswa kila don ki MP ki jongi kila no senyang spon ki lightly ki tem ila ai congress ngaso lapian ngam kwa man kunto kakam MP kam le kakam taman ice scheme yo pisu thu bakla kakam MP ke kakam ka bakrawa ka balong hajrong jong ka mele banyak saat ya ki kam gi jungi hangte po parliament ki point ki bari na ki ta ki ba pe ki bari na ka banta ka export import jong pi sa ani border dan kam ya ka convey